Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hakajing rakhi ya kalungkhu sngi khaba shispa sanpo sausnam jong Mahatma Gandhi ka Shnong Nongthymmai ka bahap hapok ka raj laban kerdam Ribhoi district haka artrik urisaw arhajar arpulai kala yo ya ka way ka public toilet bat hakani ka sngi la pelong ru ya ka jinga pun khu Shnong patba naga benta banwanra ya ka khu ka suba hapok ka Shnong ka thau ya ka public toilet balashna lingba ka MDC Skhim haka jinglut ka bakot lai lak tingka la ple patba daw MDC jong ka umroi uba RR kharbuki uba long rukum ukong san hakani ka sngi ringkat ka jingan lang urang ba Shnong uba perlas mauro berkipat ba nong shong Shnong Bismillah.